ka HOC West HOC Mawai Circle rengkat baru separang ba jungi kumjuro kini ki parash pa jungi nya like ban budin ha ka dei bat kane ka dam jong ka scam GGM hapo ka thang Mawai hi baro ko we namar kat kum ka jinglap jong ka seng bat kumjuro ki kato kani ki pajba kila wan ban ujo se ka seng bo umbiang ka dam umbiang ka distribution ha ka dei bat kane ka scheme tenakaleng jungi ngila kendu ya USDO hakabaya bat kane ka JJM scheme banakleng jung lakular ban simkia halor kane ibenta kumjuro nakleng kaseng ikarpat ba barok ki kontraktor hakabaya ikarpat ya kasinong kathau ikipaj ba jong kadong kathain hakaba kibat kum ki WWSC lane ki ong Village Water Sanitation Committee hapo kasinong kathau ban pej ya ka jingkhut jing suba bat kumjuro khamtam hakabaya ban pej ya ka umbam ban poi syakilong yeng bapya hakabaya bat kane ka scheme JJM ikarpat ipi ban sim khialem hakalor kane ka benta ban nagleng jungi ka seng nikular sepi balada kino kit kontraktor ne kano ka jingtrei hapo kadong kathain ba kamtrei bha ikarpat ipi ban ai jingtip syakaseng ban nagleng jong kaseng insa simkhia halor kane ka benta ban yakren bat kumjuro ban simkhia ban nang trei khambha halor kini ki scheme ki badai hakadong ka thang jungi